Abdeng Subhai, if you wait barong share jesek, again Sunday, don't blame Khongkrom if he. Shawang in yard, Chakabendai, when you're slow, the John Blei, na your apostle R. Khongkrom, to any like why, Katuni is Roy, your Khongkrom, Yaro, Juban money, or Blei. Bye.
kay na joy. Hallelujah. Long pala ka crew kay na joy. Ibang crowd kay na joy. Imani ya bigan fly. Bandirway. Banbanako sana. Osana Yeshua's name. Tuhan Yesus berkata, Shalom. Shalom.
Ada ke por try, ada jiran kala try, suju, dia ni try, bekai try obang, dia ni try, ada ke por, dia ni jom ni try, kerana ini rumus sim jom dia beli makot, nombor aku kur dia ke jom ni, cumi nak purang kejaran bara, amen. Biang ia pi syagani ke jingai ke jingngiet hau Blei kabadai ke patu jongani ke jingai gila dep Ukraine haga part 1 haga be day Khongkrom ke city sigi Hebrew kalenong ke bakat way bagar khot paningkong hadu kawan driu but haga ni ke patu ini one part ban kren na du ka khot ban nhiều hadu ka basau po habangi kren chapang kani ka patu nga kentu ye pi la da pimpat your snow ya ka to ka jingai ka baningkong pinlet ka YouTube jong ka New Testament Restoration Church da ko pila ban your snow ya ka baningkong ba ban tengi ni ka baar hagwa pila ban snow tu ke jingai ki ba pura hagwe day ba ke jingngiet hau Blei habang a kren chapang ke jingngiet hau Blei pun ki jatnyam ki kai kumno ban ngai hau Blei Henry ka nongrim jo ke jingai ka bang ani kai ni ko por ka long ban ngai hau Blei ka mot ka kum ka tin jo mu ka Bible ha ka nongrim jong u Jesus Christ ubalong ka lenti shau Blei badru hagatan ka jingngiet jo bi yau Blei wem da ka ba pila ban sngong tu ye gene ka jingai ka ba ngadon ban kren shapi ka ne ko por nyen ya late norman ta she ka jingai ka benta ka ba ningkong ni la poi sha ka ta ka jingngiet unawa ka pen im ya ka yin ka jongu Blei la krenyo baun shnai ka yingling but unawa la nget ya kata wat bahaba ompat syom la judan uslap la negati shlei haga pertei pen banabo Blei wong baka pertei kan se shlei pen krei ka yingling ula kongu bau la tei ka yingling dem diap chispa arbo snem hadu ka bakot Blei la kren biang yau banong rung apo ka yingling bau Blei la kang bat ka ta ka jingngiet jong Noah kala penlong yau omdang ban te ka yingling henry ban penrem ya ka pop jong ka pertei badru ha ka ba onda bau la rung ka yingling la pala im ya ka ying jongu kimrat ki bakoi ba ki bam koi kat kum ke jingwan ra jo Blei de ke yingling la pala im yeki handing yoi bala ka jingai ula kongu ya ka jing pen pau Blei ho wat la da ompat shom la yoi ka jingai borbor ka de ke diskus kema ka donut wat aba ki kmat priu kim yoi wat aba kita ki jing ka ti priu kam la ban kta whatever ka jimut priu kam la ban prakhat ban snow tu Henry habang i wan shiga ktino Blei ban nget ya ka kumbau Blei la ong kala ban jia shisha ngiyoi bau Noah da ka jingai la ban ki ya u da ka jing ting riu Blei da ka jingai pratau ya ka yingling on the Bible ban ben im ya ka ying jamu da ka jingai ula pen rem ya ka pertei ba da ka jingai ula yo pateng ya ka hok kat bakum kata ka jingai ka bau langai
Kani kadon ka kubor na kabanta jongi ban nget wat ladangim yo iu no au nget ya ka ying jo u la peniam ka yingling ka ba krong tam ya ka ba Blei ula pa ba ula day ka day ka jingyap u Jisu halor ding pna ba utau ba nget ya u Jisu on peniam ba on palai u na ka pop ba na ka dujo ba wan she ka jinget ba ka jipeniam ka day tanda ka ba ni shunget ye ke ba ka tinu Blei ka kren ka benta ka ba a da ka jinget u Abraham ula kongu ye ka jin khot u Blei ya u wala tip sheule kini ki riunget kim shom la pen shom nong reme ka ba ki yo i ka ba ki kta ka ba ki snotu ka ka ba briwang hedrei bunsin Kik ngay ye ka tinu Blei kumba ka jia shisha wat ada kamshom na jia menta kum tau Abraham ula ko ngui ka jin khot Blei da ka jingai ula shom basa har da ka ri ka bondei la ka jom ka ta ka dei ka jingai jo Abraham bom shom la bu ye ka jing shani aga pertai la dei da ka ri Haran kabau shong karijin kular namaru la ju kmilanti ye gari kabam sham na tau do briu ladi om de ya ka pertai enre ne kabenta ke ni shong ne kabahabeneng bom jukot ni wai kabenta kabalai da ka jingai kasara kala yo mor ban pun kun haba kala palat ka ayam kani pat ka wai ke jat jingai kasara Kala don kendai po snem karta kala am ye ka jingkula ru Blei ar po san snem adin bagla shong kurim ba adu bala poi ka por bagla ringstat kala temen kala waino kayom ban pun kun ban yo kun bat kalong ka bom la long shu haba pen ye ka met jongka bat ye karta bat ye ka ka baka kala long Henry hagata ka por wa angel ulawan ban ong hau Abraham utengah jongka la shimsnam kuma gani gapor kasara kan kentup yo kun shenrang kala yo snow na ka ying jan jongka kalarki ban kala yo shayo Isak kabamud Isak kabamud Blei la penurki ya ka bat ka kabang yo i kala pediang ye daga ktin daga jingai kam shampet ye ka bakalong But ke ki sintom ki badana ka medjongka lene ke ka bau briu berkat kalangan Bible ke yatugam kenyo ba uta ubala kular ulang ubala ban shaniam yoi da kata kabala kelas dono on the Bible umi uwei ko pai kat ki klur ke sai meneng bat ko siap ubah rut turio pamla nyoshu katare ke kam juga jingai bakla da bin puli nadu ka number khatway Hebrew khat baning kong hadu ka bakhatar ye kita ki riu crowd jo ke jingai bat hadu ka khat ka ba saupo pinyo i kini baro kila yapno ha ka jingai Klem kan ranin, bat klem artatin, bat kila yap kum ki riungai ki jong Blei. Haka benta ka basau, ngiyo iyan ni deka jinget, u Isak ula kerku yaw Jacob baru iso. U Isak ula beriye ki kaman, ula sngotu bola deban lendo, hagar tanyo ka jinong temen, ula khot yaw Jacob bau iso, ula kerku yaki. Bak tin ka bola kerku da ka jingai ula ngai bakan long da shisha ka lejia wat abola kerku yo Jacob hagata ka dur jong kata ka jingarku komuk pa ula kren da ka jingai kai kai ye ban kren da ka jingai ban kerku ye ki kon ki ti da ka jingai bat ban ngai bagata ka ban ngai ka tinu Blei kala ban chia ka benta ka basan
Deka jingat u Jacob haba un saya ula kerku yo weipa way na ki kon shirang yo Joseph rekat ki kon jamu la bo ekakti baula kerku yeki kalong ka jingikai na kabenta jopi ki kpa na kabenta jopi ki riungan bagata ka bapin kren kata ka bapin kerku kata ka bapin mo kakti jo ka jingat kanjia haba bi krenya ka daga ktin jong ka jingat gio i kanen bat ka jingat ka bedesh man ka jingkarku ba pin kren pin karku ka benta ka ban riu daga jingat u Joseph ula pen kan mau i ka jingat no ki kon Israel baula ayu kom shapan ki shin jamu usno to o breda kulara pa tamen jamu Abraham ba un ya lamno i ki kon Israel sharikanan ba amo dan dona Egypt ulang ben mau i ki kon Israel kita ki men di para jo banong ya ke shin jo ngaru kare ban poilang bal pi shagari jo ka jingkular usno to ba ka one day ha go way ke ski ma u ke shin jo mu on ram shagari jo ka jingkular kani ke dei ke jingat ka bo Joseph udan ni ema kani ka pertai kadai ke jingat ni osno na ka ktinu Blei bau Jisu la kular man one pat ni tip na ka Bible bala lagi tiang yo Jisu la lagi yap on pen mi pat la lagi dang iman pen kaladur yang ni ha ka jiwan rong no jo ni ngai na ka Bible baka ni ka pertai ka yin shong basa but hagaway ka skingen late shabneng ban ye shem ba Jisu bat ban don ba bam jukot kata ka jingan jo pi ka nam tu borno wala bilong nong way ha ka pertai henry bin han ban ngai ko mo Joseph ngai ba ka way ka ski piru pindon na ka kanan beneng lani ha ka ta ka jakabo Blei la kulari ya pi ka benta ka banyo ngiyoi da ka jingan le rio Moses live nai ba kin shom na shifting ya ko kom jo sim wala ayu kom ye ki kon kentai Hebrew banom ba ye galong ying Hebrew la do no ba ka kon shirang de ban bret shaka wa nail na mar u shifting yo ba kinikin roy but yo kin sen shar halor jonki ko kom sim ga ban shifting ki babon henry ba ka kami jo Moses ka kayo Moses kayo ibolong kunong ba kerpang ba habriu kala ria u live night but miraculously da katanga kamba live na kunlong aying dan wala bandip badan kunlong nem da ka jingai kalari but da katanga jingai kalale hagaba Moses ula laim da ka jingai Moses leje ban shashitam lem ban upat lang Blei ban ya ka ban yo ya ka jing snow ban ya ka ba yo ya ka jing snow ba ka pop tang shipor kani kadai ka jingat jong Moses wat law la don ka ying sim ula ji ban shashitom na ka banta ki breu jo Blei ba ka ta ka dai ka jingat jo ban ye ka ba yo ka jing snow ba ka pertai tang shipor da ka jingat ula nyo ba ka jing kran ben nyo Chris ka spa ba crow ban ya ka jing kan show ka Egypt kani kadai ka jingat kabang yo i baki riu crowd jo ke jingat ke hampan nyodu ya la day but ban yo i ka spa ka crowd halendat jo ka jing shot nyoben but shot shitam na maru la kini kanye ka ta ka jing yo bai nong na Blei ka Khongkrom ban yo ka bai nong jong ka Egypt da ka jingai la ino i ka Egypt na shifting ya ka jing bitaru sim da ka jingai ula penlong ya ka ta ka niam ka jingai habala hukum ya uda Blei ba on pa light no aga da ka meet da ka jingai kila late nang ba ka duri o basau komba na ka rin kau haba Blei wong yo ban shok ya ka dingdu aga jong ka duri o basau ula komu ba ula le ya ka ta ba kila yai hapdeng ka duriao kumba yai harin kau
Bat na ka banta ki sipai yo paru la pen ngam jelop ye ki and redam da ki kon Israel la palat ye ki shiliam. Kata ka ni ka jingai kan don ke AK ka bo Blei un ong ye pi bat ba pi puli ye ka ni ka Bible pin yo I bakan long ka pom la long ka jingmon jo pi ki khmat jo pi ki jingo sngau jo pi bat ka jing perkhat jo pi ka long ka pom la long ki sentom jo ke jingpang ki berana kamet ki report ki bapiyo ki situation ki ta ke saudom sau kun jo pi ki athu ba kam lalong kalong kum ke turio ba sau ba khomno ba ya den ba henry ka jingngiet jo pi kan long ka lenti wat ha kata ka turio ba sau but what ha ka riklau kan long ka lenti but what ha rishyap kan don ka now mau siang Blei la pen mi kata kalong ka jingngiet ka ba pi hapan shania ngiyo isu shu ang ni ka Bible ka yatu da ka jingngiet ki kanro ka Jericho ki la Khongkrom onda la ya to wer ye ki hen yo ski Blei ong ya nyo ski ha ka ski ban nyo ya nyo sim ki la shu ko mo ha ka leadership yo Joshua don way ban kali jingkali don way ban kren artatin namar la khang no iki bakim day ban kren dau Blei la khang bakim day ban kren ai kanuru ko artatin onda ba kila komu ba kila ya kila prta de ka bajam ka jing prta jong ka jingngiet la pen Khongkrom ya ka Jericho ka jingkot ya ngaba ya pi ki don shipun ki Jericho ha ka jingem jo pi ki ba prim dan kam ban pen jot ya ki henry ka jingngiet jo pi ha ka tai mu chi su ba ka tinu Blei kin Khongkrom wat kan ba bidang yo snow ya ka ni ka chi kai na ka tinu Blei ha ka ni ka por nam tang yo I ka Bible ki tu da ka jingngiet shom na pen jot ya ka hap ka nuti kani kala ri kinong sentiat jong Joshua but ka jingngiet ka ong palai im ya nga ba ka yingasem ba ki kmi pa jong abaro da ka ba ka next camp ya ka ni la palai im ya ka ni ka nuti ka rahap kani ka dei ka jing crown jong ka jingngiet ka ba ngi dei ban don show Blei dau Jesus Christ kat kom ka tin jomu da ka por men sim bakod on palanyam ya paro ki bashania how Blei ka benta ka ba pra da ka jingngiet ukidyon ula job ya ki Midian tan lai spangun ki sipai Blei la ong yo kidyon ban kharpat but ki kon Israel ki la wan do lai po ar ha jarmut ba Blei wong tenju ek now la tenju ula shem ba don satang new hajar ki real baro kila lelut but onda ba ula toket but onda ula shepa ula shem batang lais pangut ki briu ki ba bit ya ka ban le ban ya le ki no Midian ki ba ki kon Israel ki la shombrau haki da ka jingngiet ula job but ki Midian ki le paramaki but ka jingjob Gideon kalalong ni pai benta ka ba khandai da ka jingngiet Barak Samson Jepta David Samuel bagi taginong tulpa ngiyo iyang ni da ka jingngiet joki kila job ya kitma bagi ale da ka jingngiet kila le ya ka hop ka ba Blei la ong ya ki ban le da ka jingngiet kila yo ya ka jingkular da ka jingngiet kila set ya ki shentur jong ki sing da ka jingngiet kila pelit ya ka por jong ka ding da ka jingngiet kila light na ka serti wai lam da ka jingngiet ha ka jingklot la ai por ya ki kila nang yo por ha ka jingle tama da ka jingngiet kila pen pet yap ya ki pat ya pom ki nong wei ki kan thairu kila yok diang ya ki ba yap jong ki da ka jing mi pat da ka jingngiet ya ki wei la pen shitame bakin tre ya ka jing pelai kenang bakin yo ya ka jing penlipat bakamba da ka jingngiet kila yo ya ka jing tenjo da ka jing khibeng sat bat ka jing sapat da ka jing kom bat ka jing sat bendi da ka jingngiet
kila syak ye ke jing lenta mau ya la ot alian da ka kurat ye ki da ka jingngiet kila syak ye ke jing pensoi la penyap ye ki da ka wainam da ka jingngiet kila yai hai ki sni lang brod sni blang ki jing kerdu la pen shitom stat ye ki la le ben ya kaba ka pertai kam bit ban yo ya ka kila yai da ka jingngiet kila yai se kama ka ri klau ba ki lum ki krem ba ki kleu ka kendo kini da ka jingngiet u Blei u la pendan borom ye ki Shushu in your ear me, kini kim shomla yom liang, yakata ka jinkular. Bau Blei ula krelpa, shapang jongi, yaki eke ru bakamba. Kanang ba klemangi, onam yo penjanai yaki, omunong to, kashiti shigi Hebrew. Kajinkali mentaba ngkwabang kali, kiai kita ki jinkular bau Blei ula kular. Bakim shomla yo priang ka juba kalong ka jinkular yo Jesus Christ bat yo men say bakut la pendep hangi arges nem menta bat ka day ka ba ki notul pa gis in ke lento ki non bishar bat ki riu crowd jo ka jingat ka Old Testament ki kmilenti ya ka jinkular Blei shapang ka jingwan long preu Jesus Christ shapang ka te soti kan sa ponkon batan kakon shapang yo men say bakoi on teno halor ka do baro om joel bat kini ki jinkular kempat shom la yo ine yo priang penban ka jinkular ka crowd tambo Blei la kular kalawan jia hangi arges nem men shwa do menta kata kadai ka jing yap u jisu ba ka jing mi pat jomu ka jing tena buk yo men sim bakod la lagi weng no ka jing yap ba ka mi pat u jisu na ka Bible ka nom don setia ka nom rim hagata ka jingat ka bagi don dai ka ma ka daw ngila yo pdiang ya ka nom rim ka ba scam ka ba bom ju kot ka ba penem ba ka ba palai lu ya ni ka ba nga kentu ya bi ban wan sha ka jingat u Jesus Christ ban wan sha ka ktin jo Blei ban pdiang ya ka snam jo Jesus ka bala ban ma ki pot jo pi ban pdiang ba ka ktin u Blei ka dei ka shut up ha ki lentia jo pi ka balong ka nomrem jo ka jingai ban pdiang ya ka bor jo men sem bakut u ban ban chat bor ya pi ban bila ban im ka jingem jo ka jingai na ba om da ka boy da ka bor henry do men sem jo try on ban chat bor ya pi on ya lam ya pi sha ka jing shisha baro jisu la kular on da wan men sem bakut on ya lam ya pi sha ka jing shisha baro kani galong ka jing khot na ka banta jongi ha ka ba kum ka ne ka por ni yo I han ni Jushu ni yo I but da ka jinget how jisu la ben janai no ye ka jinget jongi how Blei but da Jesus Christ ni yo priang ye kata ka jinget da ka jinget how jisu ni yo priang ye ki babha in your young ka chimpen em ye ka men sem jongi ka chimpen kya ye ka met ba ka do jongi ki chinkar khu ki ba khen jabneng hani ba ru ye ka jingem ba bam chu kot ba chi bon ki wei pan ki chinkar khu jo ka beneng la theno dau Jesus Christ ha ka jingem jongi Naba yakataka jinget jongi la pen shong nong rim how jisu haga ktinu Blei but da ka por jomen sem bakod gospel yo Marcos kadai nong ar pulai jisu wang yegisin ran bar wang ru ya ngaba ya pi hakum ne la to u jisu la ong ha ute la da mela banget ki eke paro ki long ki bala yau tau banget cầm đây cái chính lạ jongi Henry cái chính lạ jongi bản ngay how Jesus hay cái tin Blei đã có bỏ mình xem mà khôi cần chia
ya ki eke wa crow ha ka chim jo pi nga kan tu ba pin ngai na ka ban ta ka chim paniam nga kan tu ba pin ngai nam ta ka chim kar khu ka met jo pi nga kan tu ba pin ngai na ka ban ta ka chim pan khia ka chim jo pi nga kan tu ba pin ko mu I ka chim khot o play na ka chim ngai nga kan tu ba pin tray na ka chim ngai la la pilong ha ka no ka kam ba pin tray shani au play ngai au play ka tin jo mu pen shong nong rim Yaka daka kting ka joblay konta ken ka jingkar ku kanwan shapi mentai ka jagaba pidon priang yaka jinget joblay daka kting jomu bada ka borgo men simba kod haka kerteng ka jomu Jesu ngantuai haka de kapor ablay haka kerteng ka do Jesu na krenya ka kting joka jinget Shami ablay da ka por ka kerteng Jesu bada ka ktin ka jome bada ka por jomen simba kod ni kon kam ni ka jinget ka bas kem ablay wala ki jingi kai ki babun kilaban wan ya ka ban pen ka lonno ya ka da ka jinget jongi hame henryman ai ka jinjok bagi la ban snow tu ya ka badai bat ya ka bom day But kumta ban kentai ye ka sniu ban pediang ye ka baba. Watla kita ki nongrim ki bala seng nongrim hai ki babun jai ki nongrim kumbau avasel Paul wang le kalong au plang hau jentang ka ba hai ka ding le ni ka sia ka rupa ba kumta ter pen ban yin yo I ka nongrim ka scam hami ko Jesu. That's why what you do ki ba don na ka jinge junge jinge Let's say, haka jimbang jing crow. Let's say, haka jimpuli junki. Let's say, haka long yi long san. Let's say, haka red korean. Let's say, haka business. Kaba kidon. Let's say, haka jing yam. Kaba mangaski baki kendo. Kalong, haka jing kendo. Kaba try ya rab yaki. Bakin pet shami. Unong peniam. Unong penkia. Bat peniam deka jing yaka kamba ka jomi. You're done give a pie no go drive and board you may. One rapat ikishaka jinga yo Jesus Christ. You're done give a long ki filkrim give a yai but komu you may. But give a yaine adumanta. I born nang yaine shushu agaraga jinga. Nakabanta ka jingim kababam jukot. Blei nga tuwai ki riungay baginang skem shushu. Hame, that why you will pay him, get one pipe at shame, that why you will but net baking net go try, that why but a kamba, kajome, can one chia, hakini ki breu, give a your snow, but give a pentre come the kajinga, shame go try, yerap, a play, bagila, but priang, yaka kamba, the kajinga, kabahau Jesus Christ, but like a kteen jo Blei. The shishanga tuai but the kerkuno ya baru kibio snow yini ke jingai but kin sanna ke jingai kinong kiriu crowd jo ke jingai haga kerteng u Jesu bana Nazareth. Amen.